Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. So this is the update for the COVID-19 in the state of Meghalaya. Ka jingdon jongki positive case hapo ka state Meghalaya ka jongi. Ki bahado mentang idang tentang lightly ki case, active case. Stang lightly nanta ki belajam ki long saufu arngut, but total kuba pitip ki don saufu nriungut. Tiki bangi fa naga benda bentes barok ki bangi fa namta benda tes barok ke number ke long adu benda asing ke Arab Saudi ke Jun kalong khatnyo hajar sauspa nrifupra. Iwe hinyo sau Henry Fra nanta ki balada tes negatif adu benda kasi kilong khadriu hajar kendai spa lai punyo iwe hinriu kendai lai hinyo ti ki ba ngidang up pade naga benda ki report ke result juga tes ki dong sau spa fra pulsan bad kitu ki bawan nasyabar Meghalaya adu benda ki bawan state ki jungi ki bala apoi kilong khat fra hajar arfo Iweifra not. Garo Hills, Ambati, Tagaway Hapo, Eskas Hills, Po Military, Shillong. Kini kedai ke latest update yung COVID-19 Hapo ke state Meghalaya. Menta ke Janmit, haka review meeting le Shong, ki Briu, ki bawan nabar jong ka jela Meghalaya jongi. Kabangi yui kalong ba ki babun ba ki bawan, ki bakwa banwan. Leng ba jong kini ki entry ki exit points ke jungi ki badon keleng saudong jong ke jela te ka ke bengi ai ya ka direction menne yo chief secretary kalong ba un strengthen lani un pen klan chu ya kini ki entry ki exit points hakaba ngin restrict ya ka jing wan rung ki briu sya ka jela ka jungi namar teng ha ki jing long briu ngong pi hadin beng layu i bagi jela Meghalaya jungi kadai ke lowest case in COVID-19 ngikwa ki babun ki kwa let's say banwan syongkai no syani lane banwan yada ban yo ke jing yada let's say nakawai ke jela let's say badon buntan kaneka spread ki kwa let's say banwan no leng ba ki bahaying ki basem leng ba ki tu ki batray office let's say ki haki office sarkar jong ke jela len ke office sarkar jong ka sarkar India ki basa ki basyong hapo Meghalaya jongi let's say leng ba jong ki kwa banwan rung te ya kata ngisim ne karai mentar janmit ban kerpa bas ngau ba wat pat wan mdei bangi kentai ngai ngau ba wat pat wan amar ngi kwa shwa ya ka safety jong ki pajba nong snong jong ke jela ke jongi tat hadu kata kapur baka sarkar kan saong ngisya sgau bahai ki turis ngisya sgau bah ba pinwan jengok kai banwan syong kai banwan yat kai hapok ke jela ke jongi ladang impat ai kata karai ngi kerpat ya boro bakin nempat sgau bah banwan namar benta ka entry points ka exit points ngan itu ipi ngin bu ka restriction ka bakam klan susu tekane kajing rajung ina sarkar kolong hadin ba ki babun nadu ki dorbar snong ki nok sensar snong ki senjuk ki nok sensar snong ba per ki sim ki hima ki ba per ngiyo ya kajing ut kajing nam na kiru bas ngau ba ngila persyang na kalian ke sarkar ke state jongi ban yale hadu kane ban penduna ya kane kajing sapriang uneu kajang jingpang ten rei la dengi sya lailan bakin warung tuan mi kibriu pimla bantip kai ke banjia ya kajela ka jungi so on that basis ngilarai mentar janmit ak review meeting ba sasisin pa ngikwa ban apil ban pentip syabaro la sekitu ki perlok ki projor ki bahayeng ki basem jong kitu ki perlok jungi ki badon lepa hajela Meghalaya ki batrei haki office sarkar ki baper lane heki company ki baper bakin ngau bah ban nempat syah bat ru ban nempen seluruh yaki bahayeng basem jongki bakin wan na kamenta kajing singan ke jongki bat ru na kabenta
kajing yajbet kajing penyaj na kalian ke sorkar rengkat bat ki bor snong ki bor thau ki ba ngilai trei menta lai benai tam sau benai klem thia klem syong bangin lai na uniu kenyang jingpang ya ka entry bat ka exit point ngila don lepa ka jingkhen namar ki banwan ru kin ai lepa ya ka kin online register lepa ladi ya kata gitu te de nak raung opi ya mentangi fokus bet tang kitu ki citizens jong ka megala ki basa sabar jong ka jela ba ngin pelut ya ki beginwan menta i hel mistam nei ong ko makat rajar tam ki balawan rung ten rei imat kidang dot maybe another 2 or 3,000 ki banang wan te kata kade ka bang kwa banong pi bangi ngin nengkong ek priority jong iban pediang suai kita ten rei ya ka interstate movement ngi patsya ngimde berseru ka interstate movement ngi patsya bat menta ka sngi u commissioner sri jo ka hel ru don meeting bat kinigi para military forces mo ki para central forces don meeting mentaban ong namar bateng teng ko mo pi don ki bhaye ke basem let's say ke ba kinwan yalam te nak ka daong idon ke meeting na kalian jong ka health department kin don meeting menta ka sngi bat kiniki para central forces ki badon hapo ka jela ka jongi ban sik ya ka jingi trelang ke jong kiru kenang balong kita ki bhaye ke basem joki ki bakwawan kalong unnecessary kam don jemut yaki bakin wan menta hadu banda penbet jo kumai pat hakaba menta mariarung nang the kitang sumarerung ong no nang the no umling lane nang khana para la register rang tu la kaun ru yaki mar kanungot kidon namar kade ke transit ngim la ban khan te ka e ke bajia kolong ba ka instruction la ail pa nang the bayok don la se ki ba shuthok ki ba ong ba ngin le chisil sha te ma ken hier no steng leti te ya kata ngila de kren lapa la I warning but ru mde de kata ke instruction la de ai ba haden bagila pas naka ono na riboh district la de kaya chapo east kasil district ka check ke jo ki police kladon ki inform lapa situ but bakir kin kau kan ngut kidon again la cross che ka east kasil poi hajanti hills again hajanti hills kan don ka checkpoint again cross che ya ka west janti hills kan poi che east janti hills again ladon biar ke checkpoint te kata kadeka ka system ka bangile menta in place ha ka bang nginem ailat bandon ke bakum kita ki ban sange lani ke ban hierno siteng leti wat la ki ong bangin le sate sapo barak bali lani syasilsya ya ka transit ngam i bandon ke jing ban ong ba kinla ban buri ladi mar kitang suya hakini kudung snong ka komiti snong ke ladon lepa ka dorbar snong ke ladon lepa ban ngangit skemba nang ne sikmat ngin plok i kituki leakage prokoj bakanum don shu kum kataka banjia bat kani kalong dakiji strelang mde shu tang naka entry point exit point ten re kan long ru na kalian jogi borsnong ki borthau bakin long alert balarjia badon manu ke bawan lesi kum kita gijai bakin pentip bud sya kin nearest police station kenang ba action can be taken against them.